Ini bupai ba orang saat merau hagi jimut kiji perkat. Nai nada ripai ba ubastat ubasutu elaga janggabor unong ari kumno kumta fiwan berngam mafiyangi. Apa ya fi rungi nang jiet bangi nam ta san gisnan. Bali fiwan tuklar mafi ya kakam bangan jiet MDC ya kakam bangan jiet Emily. Kan mau mafi ru pisa stang lai snam mau menta. Kan awan kan ikalai snam ngin bread wat ya firu. Utau di upai ba ubaga voice of the people party kakwa. Ko kipai ba begini. Ikwa ban pen start, ikwa ban pen champang yu pai ba, ikwa bu pai ba usulur. Ngimuan ban pen bi, ban pen thami, ban pen ting. Wat menta ka jile kam dei e apreng ka BBP bat kiwi ki sing sang perthai. Ka dei ka jile jong ka nongrim. Ngi wan chathi ban trwai ka nongrim ka bebek, ka nongrim ka bakhoj, ka sinchar play, ka sinchar ka kharar ka bakhoj, ka nongrim play. Hagata ka politics ka ji. Banile persya e ka bamsap, banile persya e ka jingduk. Kata kiwi pat kiwan bantrwa PO pi shanu ni laban pen khoj ya ka politics kumbang ba arden ha ka politics te pi uksut bo angel ukian lang habia to habia thok habia pen bi habia pen thami mat kum ta ter te ka shang pi anu pin jiet yengi ki bon ban kren ne ka hok ka jisha ne pin snap ik te ki bon ban thok ban shukor ban ilam baklai upai ba menta pe kilele kumno namar ki sutu pakata ka voice of the people party ka party pra kala yo ega jingkersian jo upai ba hagani ka MP election san phosan tam na ka shispa ki pai ba ki ba let bot ki jiet ya ka party pra san phosan tam na ka shispa baro yele ki party ngirang job mangi kani kala pulong iki bakin le kumno ban le ong yu pai ba kumno ban le thok yu pai ba amla asu ben thami mentah banai ong iki pai ba bamdon ke jingduk upai ba unge haba ka sarkar dia hi kala ai ka report pa ka jelami khale ka ke jela ka baduk tam agi than chatai lamingi banong bamdon ka bamsa puai bange ka report juga CEG ka itu ya ka jing penon kam bakai ka pisah sarkar oh ki persang mentah ban pen thami ban penting ban pen artin yo pai ba syapang uba arden oh mentai ki ther bet yu ba arden ki sei ki video ki pen lengkot ki penmi ki video lengkot menta ban pen thami ban pen klumar oh bo ba arden ukuran ben ki nong kondong bo ba arden ong balai fikren ben oh menta lasang mi ki brio ki ba chukren klem pet ye ka tu ka jingkren ka junga bro ka wi bala shupun shonurem nei ki video lengkot kadai ka jing plan ka jungki ban ap panap lupai ki brio ka jungki haduk kata kinut ban penyelam baglayu pai ba ni nyemla ban le e la ro pai ba usai lam bagla ni don ke jingtmu ban wan ra e ke jingla lai tem ngala long Emily ngam jo ai pisang ngam jo ai kiat haga por election asong ngasa lana dei bangam dei wala ban trekam pimut pai ba jono krem ujit yang ah do lai si ngarem shisin nyo pun ribut ka jingrem ka jinga kam ne ka jingkentat la upai ba ulah kentat nganum job don brom hagan election ka blet ndre ulah babi kalong ka jingjan khat ba kata ki plan ka basir khai ndre ngam nge ba ka dei ka jingle ka jo breu ngange ki ka jingpnia ka jo blei ba kan mi ka ne ka party ka batmai bagin dan ki jo ki breu dan ki jo ka jimut tementa kat ni ngale yo ka jingshania dei kumnu ban pen sniudur yu ni upai ba dei bet ban pen sniudur na ka por ka sha ngadon sibon ki nuksa ki bangan pun pau fi kumno baka jingdum ke jingsniu ka pinsniu duriu patba kubla sedang ban bot la fi pai na do ke jinga linti ju ki kon Israel habo blei ula penan kami ki ula penan kami Moses ula ong kilik ban lek ban sentiap ya kata ri kanan manu ki basong ta ki briu ki bakhlanya ki batrat ki shong ki ying jan na ki kut ki baskem ka ri ki basiso don ding don si don kumta ter lapa kanar ngot lajit lagi kanar ki jat Israel kayak baca habalawan pai arngot kile itu bagani ka ri galong ka bar seiso kari kimye thu khana yi ki briu ki eating ne si phongot ki non ban pinsniu dor o balai ko balai chatai ki briu ki Israel kai ki bang ngenom la benele ki pinsniu dor yu pai ba kada do pai ba u yeng benele persai Moses ki pengem ban den mau ki ban peniap ki arngot yu Kaleb ban yu Joshua la pinsniu dor nagai ka baca kata ka pateng ka klemyo bannet sikari ke jingkular baro oble la peniap iki ngari kala namar ka jingele persya mano de kita kinowan ai kubor ya ka ba ki penkala ka basniu
o nga setting yo ki pai ba ngari ka jing kilong kumta kat ni ngile I satang menta laisnem bangin yo ya ka sinchar ka khadar ka bakoi ki penmi ki jingno hana bo barren ukren ben shanong kondong ong balim don skam surok ngaklem ong bam don kam surok ring ong ni haban bishar sha dom yasiat shawa kaji shatai chum dolon ka jaka ka udon uranium bali ka sarkar kali adi ki surok iba he don jingmot ayu ngahi kayu pai ba pengin picing ayu dei pendan kajing ai surok ndei nam ta ka ro par pani aban sei suk yu tau mar po kno uranium atau kam dei kajing kren jonga ka badai bali ngam ai tangi surok snong ru mo ndrei kimut manong ai poi barden mentau kon ben bali ngim don kam surok akhlem ngim don kam surok ka ba kumnu lada don kam surok he do perfecten le ini don kam gini ki surok snong anu ka ba he kat sabalik ki snong kita kat ni ka jaga sini phim la ban siang ro phili siang satai siapa you ke surok ke bahaya ke bayat di kali he sudah mau ngapu cingkali ke nyok dan ke jingma ke lam de gaur kom perkhat kom kata tirot sing unum milek persya ka sokar bilak bagawan ban persamban siang rong ni hikai upai ba nanta kadon kata ka nia ka bagi ong jat pa o barren un do ka BPP kanora ka an ban pen kalah no ka jat pa yo hey dan sibun naga jat beriji ki riu krau hadu menta ki officer ki nongelam ki bakau ki basim jat no pa njudan nong itu khana ndai mentan mar pasti ngi ke BPP tangiu ba arden kadi ka kam simet tu brium dan menu balaban khang ni ong mo haba ukpau ri ka khasi ka kemi ka khasi bisim jat no pa na ka kemi ki khon ki ni ki khasi ndai mentai ka ta ki mo banong tang basim jat no pa am dei shu khasi te hamno ken ka ta ka jing shisha lada tes ka science lu ya ka snam lap hiban di ka snam khasi kan numi snam khlare haba ukpau ri u khasi ka kemi ka khasi ni kram ong re bala ding iwan mangi ndai lapen thau nia jubor bat dan ki ba ong o lada simjat no pate kan sawan ka songsang o em ka tate ka dei ka nia ka batrot kamla banong tang simjat no pa kan wan ka songsang ka song ha ka ji kai larangi hikai ki kun lada ka jinga jan para bahiyang bahasan kadon kanumnon kata ka jing bakala ka songkha wat si jat si khong ro larangi jinga ngi mitip bakala ong don ki snong lagi ngala de kelengari kasi kadi ka jing sha ala le kelengari kasi ngala don ki snong ki bidan bitang arjat ki songkha be tam para maki de ya ka bakum kata lada de hasor kil ong ka songsang ndai no kendong ki ong ye jit lala ka pok ngi kenbet ngenang kamdon shu arjat jerung emi be dan ubriu bom don thau namar bleu thau riu kini kibun kum kita dan namar kata kata ko kipat babi ya kata ru kinong ong ni ubriu bakwa ban penslur ya kata ka songsang ngakran ni kuwi ke jinglang hapok mau sutram ong pai ba nganut panong baswa bangan yap ngam don kam ban panmap na ublei bangalale bakla ya ka jet riu bangala syukur ya ka jet riu kabamut haga jingene ke juga pakai jat riu nomor live news na mentang la sacrifice ba ngam top ya ka jat riu tukum nungan panmap yu beli bangala top ya ka jat riu maung syua bangan ni hakam dan kamban panmap bangala top ya ka jat riu ni bangala syukur ndai ngam ong bangam dan kamban panmap kumu riu ada ngasuthu bangadon gi jingna kum riu le singa hapan panmap ndai don sibun ki riu ki pam dan kam chuban panmap nu play kilo pen kre ban nek no na ka ka perthai ya la ka jong ke jingem idon kum ja ki riu ki ba hop ki pam dan kam chuban ko slai ni kibaran duna kibaran trot ni hapan yet ni hapan wat ni hapan penrit ni hapan panma mau beli aga jingre ko bubriu ndringa simbe tik tang ya kata ka jingre namar beli nga hapan ong kupta namar ngala I ka jing syukur ka babun jong kita ki bawan ka kerteng juga jak ka hindi ki ba syukur yu pai pa ka penlo ya bangan hapan ong i tegi kintin ndai ya kata menta ki persang ban pen priang mau diu briu bo snohok au diu briu bo sokoi menta ki ongo ki lek ki jaka ki babun ki barang ki bapak long kristan ki ong puno o kadi ka PPP fintip kadi ka seng san perthai jong ki kristan I ki bang long kristan dala so ko nyo no ibane kristan lek babun katolik ongo kadi ka seng ka ECU katolik lek babun presbyterian ongo kadi ka seng kinong elam jong kadi ka seng kim sultanat ka palang presbyterian tangda ki jing pen sutu bakala bali kani namar ba kiting yo ni upai ba usno aka voice of the people party bat bakan ka party prakan senchar bat kombang ila kolar ngin pen koi chief minister deputy chief minister ong kumno lara ka don ka an
lada don ka angin ailat yang ini ki parti pertasrok yang ini ki het tengam gabumut yang ini bakin sensar ndru penai lada don ka angin ailat tang hapo ndru penai barok kini du tulop ngingi ong ngim de kita ki babi dadu kata ngim don kam hadu ndru penai tang ndru tang lai penai kalau biang yang ini lada don ka angin bangin penbam jalai yang kini ki bala luti kari ka bai ka jungi o kipat babi nama kata rau o ka bon palat kajing persang ban pilsutu ndai tanggawe ka banga ko aban kentu yo don na pring jong piru ki basno artatin yangi tanggawe ka banga ko aban kentu pila aban artatin yem sngo phe pimpat ite lesi pila kalet komnu barlen ulong chief executive member mo wadia kata ka jing her sukino ka jongaru kim ong banga ngadi ubri upam raha bor kinum angkum ta kiong di ubum ler na her sukino kimi ibor ngam rahabor ngam kwa mensupat sai taga syuki larang ngam la ban trei nam takabit kabiang jupai ba larang ngam la ban trei khoi ngam kwa ban bat ya kata syuki